Shubor nakaslem jong unongsan hima. UMDC Gajantia Hills Autonomous District Council uba dawan lingdo ubalapan tiket naka UDP banyak kunya ka election MLA nanartiang House number 1 hene gasngi uloong bo umdan jingtiang AA lada uhab banyak kun persyabat gino gi badan kapisa namar mau unyang bet daga mensim barang ba ban poi syakatong uloong ru bahaba uyat sharum sheneng ulit ban ai jingi kai kipat ba kumno ban jiet ikinong ni kman kibala ban ai ga jingshanya yau pat ba uloong ru bahaba utmu ban yang banyak kun election shem lapan lot ni ban thiet daga pisai kipat ba henrei wan daga nongrem ban pen sotu yakimat trikam jong u uba dawan uloong ba ka jingjiet jong u ya ka seng UDP kalong ba kani ka seng ka ai ka jing shakri ya ka jat ban rio bat kinong elam kibala ban shania ma phi minta ka election ni bon ki pai ba kim tipsyo ke election kata ka dur ba dei ban long mar pai ba hi minta tip election kunu ban yo bisa ban le chebot kata dei ga intention jong pai ba ro ka we ke jela jong ni kumba ba minta na kata ka daw sin bala mudan kre election hi don kam man kan ma ke spa henrei nga yela depan ngawan ka we ke dur ka we ke jimut kumno ba kathong ban kong tong kumno ban hikai pai ba namar dengiman kata ka dur ng spa ai baga jella jongi cai uri jongi kan skut ni ko dan ta da daga mensim barang ba daga jinsania nakong yeladi wala dangam dan ai ndrei nakong ngachania ladi kebaar ngachania haulai ngachania ro biki pai ba ta ka daw ngal konkre ldi panyaj kenika election kaba ngayaj serum sineng ngayaj daga bentag benkong dari jing hikayu pai ba kemut yu ke jing jet ikinong mikman kanu gulanti bengin jet ikinong yelam kata ba nangkong ngawan pai ba na i kumba pa menta dadangi yaj hadur jo kespa kuma meni lapan kut hanu no por kata ka jinglong lailu jongi dan ni kata ka sukesan ke bengi siam ta da bun pai ba ke kelinga memdan ai kumnu meni kun ni ke election ang sisa lada ni pai ke ni ke juk menta ke juk kespa ngatang ga kamera mai sinong isya ngambit panikun namar ngamdon ai ndrei de jing start jong blai daga mensim rang ba jonga de jing senia jong pai ba ngala ban long kum MDC tena kata daw pun ke bekeli ngatang cengli nata daw nga ong ba kespa kumdon kam dari nginang wan supai ba rangkat bat kinong rin ndrei de ngimdon kinong rin tang teng ngidon kespa impoi sen seno sebut entala dengan sangut ikan dit tang bodon spa ngiti ban job tang we nimar balai kiwan daga jo kijimut pai ba kuno wan penbei pai ba kuno ban ai pisa pai ba hari kijimut ki ngapat la kanong rim kumno ban itrelang na do iswa jang election bat kumno ban itrelang anda le job election ta dega thong jonga na ta ga daw ngam dan jingting wala dagi don spa kan dagi don spa ro nimar ngadon ka ga thong ka ba kmat ban ikun yu ke election kumbalau menta bon ki ba ong inga o yo se kenu ke por min sa song thai ene min sa pem na pani khun yo se min se cha thet kata bo pau se bar ke ba ki briu ki do jing ken men nak benta jonga kata ka daw kat sebanga yai serom seneng ngaju ong wat rai kluma kata ka daw la phi kat ba phim pat sania enga yiki we ro 4 sania namar ni don lai sangut candidate bung kre pani khun ni kan nam brom jong umlang don so bala pani khun henrei bangi pej pat yiki jing sa din jonga dong ke chnat ke jongi ba ni phai jing don kam jong pai ba ang bun ki benta ki ba upai ba yo kuma ong meni chi sia surok barok isnong lebun pokon singi mentang liok surok lut ndrei bang yo uni surok jaka binyai san snem ngi yai tang snem ndrei barok menta lebun ki surok ki ba lejot la pe tam wat ki thainong kendong jaka benta ka ba ar ha bangi pe phang kai ko je kia ka puling puthi ka benta ki nong rep tam le ki ar snem menta kijing len shop jong mariang banga phai kmat ki nong rep kijing sa ibing kham tame ki len kha ki ka rep lawan ke ke la ra lut ndrei pun ki pai ba jong ni kham tam ki nong rep ki la do ye ka len kha jong ki ndrei pe pa ki kijing ram liang ka tenan agriculture hado menta ki pai ba jong ni hado mencem snem hado menta ki 4 yo ndrei ki lamat ki kijing na bon ki benta ba ni phai ka konstitusi jong ni kijing sa den hang pero na liang ka kambordar na por ke jing ya khaja ke ni ga thain bordar ni sini khanduli sel pangam ndai pangi pej pat ni ga liang ka police department ni liang
Minister jangi berpuar himju i bagi dan benta ban pensingan yu pai ba dan di ban ai kata jeng kermen kamtam gitu ki jaga la benta ban ai kata jeng da gobiang aduk mentar lengi pas kini senang borda jangi impat yo yo surok napok ke jela jangi tunban ni yo surok napok ke jela mekalia pai ba jangi rekat bat nga men ke pos por wan persya andrei tang bor barin idon tang si ke bos nang mat bor misingam lai andrei no yang jongga state ke jangi yo iba klaim lai andrei sarkar asam haduk menta kala la ban poi ki surok siporok kini ki senang bordar ki berang dei napok ke jela mekalia jangi kani ke long go wei ke bobok jeng ki beriu jangi ba don teh thain borda tetapi i man nga ong ge ka pisai nga sithu ke terekam habaro ke jela jangi dan rei bani kun election kumbangai kun ro 4 don hi po ke jela jangi kata nadok bangai kun MDC ro ngaya ya kata gelenti ngam sem la pelut citengkaro na menta pai ba rei nga wan dak nong rim dak jing pensnio thu ke e mat terekam janga ke balong menta ke ni election ro ngam sem la pengkre na benta ban the upai ba dan ban sam pai ba rei nga la pengkre dangkat ban yai lenti na bantai ledi berkat tu kan ningut kinong yarap ki jonga ban yai lenti ban pensnio wi ke thong jonga supai ba kata ke ba ngibo kemane rei rangkat bat ki jing hika supai ba ku mga ong ngileyo surok menta barok ki sinong jongi rei ke jaka bangin yo surok ban yai do san speu snem reng ni yai pai tang ji snem le jot ki jing bam sam ke pau kata ke benta ke hok jongi le bam barok sa san snem rei ni yo ban yai tang ji snem kata ben kong ku bo pau ki jing snai ga assembly ba menta jing sia wadu jumai ban kat kum ke plan le do puan jumai ro kam klem rei taman sinam pandep yo i ba kel klem kani kala pau cha ki jing bam sap ya ga hok ke jongi pai baแต่kini ki ege ki ba ngadon kemade ban pun syai pai ba kan ke jing yai denti jonga ke jing jit jonga ka UDP na do mensuar ro ke jing ikun jonga ya ga election MDC ngala don lupa ka parti UDP ke jing pengkre jonga mentar ngala yai UDP nukong ke jing siam jonga ke jing la bani senia ke jing terekam ki ben taba fer kham tame ke jing ya senia ado presiden ki presiden jong district ado state level pada ki MLA jongi ki long ki beri bla ban senia pada cukup poro na iba kani ke parti ka don ke jing kit klik lang na benta ke jai ban riu jongi pada ke cukup poro na iba ka sur jong pai ba kumbangai lading adon ka jing temu kani ke parti nga iu pai ba ro kham tam bi menta don jing temu kani ke parti maduk menta don ki bawan khot nang liang ka AITC ki la don ka tukan ni ki bawan dan rei ka liang jonga ngam don hi ka plan ro kum kata adu menta la dangam yo ka parti UDP yo siga don nu jing thut ka ro ngan sa pej pa diga ta hadin rei kum balong menta kum lio i jing yal inti sprang na don sarkel na don district dan kwi intir liang state kinsa ai higa tiken nga kwi lenti ba nganya ne kan parti adu ba kut por kata ba ni dan kam ban perkhat namar ga por kadang biang pe kandidat bi kun sisa uyai akelenti ba dai hendrai kandidat ki ba ya kun tang ban penjob ya bom dai ban job ki yai pat ga be kelenti kata ba ni i ga ek ba pa seban ta